ko hanmen ko para ha ka jing im ka junga ka jungpi ngi don shibon ki jing don kam na ka banta ka met jungi bakan he kan san ka jing don kam na ka banta ka jing im men sim jungi ba kanang he kanang san ha ka jing im ba baha ngi don kam ru ha ki bon rukam na ka banta ka ing ka sam ka jungi ban pendap ban penbiang ki kon ki kti ki don kam haba ki don kam ki le cheno ki le cha ki kimi ki pa la da ki don kam na ki kimi ki pa la da ki khna school ki don kam ki le cheno ki le sha ki nong hi kai la ne ki ba halor ki ba pet ki ba khme e ki manga ma phi la da ngi trei ha kanu ka kam la ne ha kanu ka office la da ngi don kam ngi le cheno ngi le cha ki to ki officer ki ba pet ki ba khme e ngi namar ngi tip tang maki ki bala ban a yengi ya ka bangi don kam tang maki ki la ban a yengi ya ka e ka ba mangi ha ban yo ha ka jing em jungi de ma tak dau ngim don jing atatin la ne ngim don ka ta ka jing kan ran den la ne ka jing perkhat ka arsen ngan lech ne ngam lech hynrei ngi shem ya ka wei ka rai nga ha ban lech ha ne namar ngam la ban lai na u ne ngam la ban lai ki namar tang maki la ne tang ma u bala bana yanga ya kane ke jing don kam kane ke ba ngi perkhat kane ke ba ngi le ha ke jing em jungi habang ngi don kam ya kano ha ke jing em te kum ju ko hanmen ko para ha ke gospel bang yos ngeu mata ke ngi yos ngeu ya kata une unong sinchar udon ukun ubadon ha pedeng ke jing pang ki sho utip bau jisu udon ka bor ban pen im yu la ne ban pen la yu na kata ka jing yap na mar la dan hatmir ke jing yap den mat ka daw unge bau jisu don ka bor badu don kata ka jing shania bau jisu ula ban pen im la ne ban pen la im yau ne kon jing u den mat ka daw don jing arta ten don jing perkhat arsen ulei chau jisu bat ukerpat yau jisu ulej banwat yo Jisu utang sios ngau bau Jisu unwan hakata kasnong chu hakana Galilea ula lej chau bat ula wat yo Jisu haden gane ke jinglej bat ke jingwat jung ula shem yo Jisu le komno udem khoseu hakmat jung Jisu u IT yalade u IT yau khun jung bat u IT yakaying kasem ga jung ko hanmen ko para kine kide kibangi haban le ha ka jing em ka junga ka jung phi ngi don kam yaw Blei ha ka jing em jungi ladangi perkhat ha ka jing em men sim ngi don kam yaw Blei om dei ya kane ka perthai om dei kine badam saudong jungi ladangi don kam ha ka jing bamen ka jung kamet ka jungi ha ka kup kasam ka jungi ngi don kam yaw Blei om dei kine ka perthai ning kong sap ngi don kam yaw Blei dei matara ngi haban le hakmat jung Blei ngi haban le IT yala de bad ya kene jing don kam jungi na matang Blei ubala bana yanga bade phi kane ka prathei kamla bana yanga bade phi kine ki ek badan saudong junga bad jung phi kimla bana yanga bade phi na maru Blei ubade ubala bu ya kine ki ek baro keleng saudong jungi den matak daw tang Blei ubala ban plilanti yanga bade phi bangin yo ya kane ka jing em men sim jungi bangila ban yo ya kata ka jing dap ka jing biang ha ka jing em jung kamet ha ka jing em jong ka ying ka sem ka jungi den matak daw ning ko ne shabe ha ba phi don kam kanu ha ka jing em jung phi la ne ha ba phi yo mat ya ka jing pang ka jing sitam ne ka jing ka jing jinjar ka sipa kala not ha ka jing em jung phi ngim don kam ban lech phim don kam ban lech shano ne hano hynrei ngi dei ban mareh ban lech so Blei ban wat yo Blei nang ba mo unwan ha ka jing em jungi haba mangingi wat haba mangingi lek haba mangingi IT ko hanmen ko para klempep mau unsa pej dungong yang abane phi mau unsa pendap unsa penbiang yangi mau unsa ri unsa somar yangi mau unsa wengno ya baro kita gijing jinjar ke kasitam kasipa klanat ka bama phi ka bamangi ngi kendu ha gijing em jungi nang ta pan ngios ngeu nau ne unong sinchar habau khon jung la yo ya kata ka jing lai lot na kata ka jing pang ki sho ha ka khlemat ka bau Jisu ang khilek u khon jung phi unim
hakata kelemat uneu kun jungu ula yo ya kata ka jingkot ke jingkia ka bapura sachisin habau la tip habau la yos ngeu ya kena kubar ule kumno une unong senchar ka gospel ka itu yang abade pi but ka ong yang abade pi mau but kaying ka sem jungu ki ngej how Jisu but ki kloi ban ino ya ke jingdon jing em jung ki ban sakri yau Jisu ko hanmen ko para hato mangama pi hadin bangelayo ke jing kurku no trai hadin bau trai la pe la khmi la ri la sumar ngi kat kine kisnem hato ngilong na em kita ki breu ki bakloi ban sakri yau kum une u nong senchar ma u kon jung u bat kaying ka sem jung u bat baro ki badan hapo jung u ki ngej yau Jisu bat ki sakri yau Jisu kane gede ke jing khot jong gospel yang apa de pi ko han men ko para ha kane ke sngi ning ko ne sabe ngi pen kan mau yala de ngi de ban lej ban wat yau Jisu lej ban wat yau Jisu la da pi la lej pi la pi pin wat yau Jisu pin syam pin kan du yau Jisu ka bar ngi de ban IT yala de yau Jisu ngi de ban IT ya ke e bang don kam ya ke e bang kwa ya ke e bang trang ngi de ban IT ya kine baro hau Jisu haden bang la yo ya ka e bang ipan ya ke e bang ikle ki bang ila ke bang don kam ngim de ban klet yo Jisu hynrei ngi de ban shakri ya u ha ke jing em jungi den matak dau to ken ko han men ko para ngi duwai ban ipan ko bor nau Jisu hidala de bamu unang wan ha ke jing em jungi un ayengi ke ke bor un ayengi ke jing slur ya ke jing sempang ya ke jing suto bamangi ngi don kam yo Jisu den matak dau ngi ha ban wat yo Jisu hakajing em jungi ngade banai ti yala de hau Jisu at kum churu ngade banya shakri yu hakajing em kajungi baman lakasngi aniro yo Jisu Christ